jingjop. Ale lang kine ki nong shatei, wat ym ïeng, wat ym long tang ki nong shatei. Ngin ïa pynbna lang bad ngi ha kane ka por ka mynta ïa ka shap jong ka party. Ïa khmat khmat ka ïa. Ïa khmat ïa. Ïa khmat ïa. To ngin ïa pyrta lang ha kane ka por. Bad ha ka por ba ngi pyrta, ngin ïa rah ruh ïa ki kti ki jong ngi shajrong ban pyni ba ngi pyrta naduh ka mynsiem. Ngin ap katba kitai ki nang wan na shatai shiliang. Wat nym ïeng shato ka liang, namar ka sur ka jong phi kan ym don bynta bad kane ka sur. Ngin pynmih ka sur kaba khlaiñ nangne napoh Mawjrong. Bad ngin ai ka jingjop kaba don burom ïa une u rangbah samla. Ngin sei ki lymbot ki lymbiang ba ngin ïa stad na ka bynta jong ngi. Ap khyndiat ka ni suba, ap khyndiat, ap tang khyndiat. Ngin ïa pyrta ha kane ka por kumta. To ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kumta ïa ka shap jong ka party, ïa ka shap ka jong u Prah. Ngin ïa pyrta bad ngi, rah kti lang ha kane. Kumne shi. To, to. To ngan ong shuwa ïa ka jingong jong ngi rangbah. Long live! Long live! Long live! To ngin ïa pyrta noh ïa u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Bad nga kynmaw lehse ngin ym lah shuh ban ïa khublei kti bad phi ki paidbah, namar ngi hap beh sa artylli ki jingïalang. Ngin pynlait ïa ngi nangne, ngin nang ïakynduh ha ki kam kiba ngin ïatrei nangne shakhmat. U Blei un da kyrkhu ïa phi. Ka long ka jingduwai ka jong nga ba ka jaitbynriew kan ïoh ïa ka jingsngewthuh ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk. Kynmaw, 21 tarik, mih lynti, leit ban shon ïa ka shap ka jong phi ha u Prah. Khublei shibun. Khublei shibun ïa i President jong ka party.